Ki hynñiew tylli ki khlam ba khatduh. Ka dei kata ka khubor kaba nga kwah ban ïasam lem bad phi ha kane ka por. Hooid, haba ngi ïakren shaphang ki khlam, ka long kaba shisha ba ki la ju wan la bun bun sien, hynrei phi dei ban kynmaw ba ïa mynta hi ki dang ïakhleh bad ka jingisynei ka jong U Blei. Hynrei kine ki hynñiew tylli ki khlam ba khatduh kin ym ïakhleh shuh bad ka jingisynei ka jong U Blei. Hooid, ha kane ka por nga sngew dei ban ai khublei ïa phi ki paralok kiba ïasngap ïa kane ka khubor, ba nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba kordor bad kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ha kajuh ka por ngi ainguh ïa U Blei uba la phah sha ngi ïa kane ka khubor kaba donkam eh haduh katta katta. Hooid, ka dei ka khubor jong kine ki sngi kiba khatduh. Bad ha kajuh ka por ka dei ka khubor jong ka jingmaham. Hooid, kam shym long tang ka khubor jong ka jingmaham, hynrei ha kajuh ka por ka dei ka khubor jong ka jingkyrmen. Hynrei nga kwah ban phiah ïa kane ka khubor jong ki hynñiew tylli ki khlam kiba khatduh ha ki lai bynta. Te khnang ban sngewthuh ïa kine ki hynñiew tylli ki khlam kiba khatduh, nga kwah ban kyrpad ïa phi kiba ïasngap ïa kane ka khubor ba phin ym duh ïa baroh lai na kine ki bynta. Kata ka dei ka jingai jingmut ka jong nga ba phin sngewbha ban ïapeit ha baroh lai ki bynta jong kane ka khubor. Te khlem da pynslem, hashwa ba ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa buh shuwa ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka khubor jong ki sngi kiba khatduh, ka khubor kaba donkam eh ïa ngi ba ngin ïohsngew. Te ko Trai, hashwa ba ngin shah shkor ha kane ka khubor, ngi duwai ngi kyrpad ïa me U Blei ba men ïalam ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Te ha kane ka por ngin ïa peit ha kaba ïadei bad kane ka jingïathuhlypa shaphang ki hynñiew tylli ki khlam kiba khatduh. Hynrei hashwa ba ngin ïa peit ha kine ki hynñiew tylli ki khlam kiba khatduh, nga kwah ban pynkynmaw ha phi ïa kaei kaba la jia 2500 snem mynshuwa. Kata ka mut, ha kato ka por shuwa ba U Blei un ïalam noh ïa la ki jong ki briew ki jong u na ka ri Egypt, ka ri jong ka jinglong mraw, sha ka ri jong ka jingkular. Hooid, ha kato ka por U Blei u la pynhap ïa ki 10 tylli ki khlam kiba shyrkhei ha ri Egypt. Paralok, kajuh ka jingshisha kan sa long. Kata ka mut hashwa ba U Blei un ïalam noh ïa la ki jong ki briew na kane ka pyrthei kaba pop sha kata ka ri jong ka jingkular kaba hangtei ha bneng, U Blei u la dep ban ïathuhlypa ha u Ïoannis ba un sa pynhap ïa ki hynñiew tylli ki khlam kiba shyrkhei bad kiba khatduh. Hooid, ki hynñiew tylli ki khlam kiba shyrkhei bad kiba khatduh kin long ka jingshisha kumba ki la long kum kito ki 10 tylli ki khlam kiba U Blei u la pynhap ha ri Egypt. Lada phi kwah ban tip Kiei kita ki 10 tylli ki khlam ïa kiba U Blei u la pynhap ha ri Ijipt? Nga ai jingmut ïa phi ba phin pule hi da lade na ka kitab Exodus, sdang na ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14 ter ter haduh ka lynnong kaba 12. Ha kito ki lynnong phi lah ban shem ïa ki 10 tylli ki khlam kiba U Blei u la pynhap ha ri Ijipt. Paralok, ka kitab Jingpynpaw ka la ïathuh lypa ha ngi ba ki hynñiew tylli ki khlam ba khatduh ki dei ka jingpynpaw ïa ka jingbitar ka jong U Blei pyrshah ïa kito ki briew kiba mane dem ïa u mrad khlaw bad kiba pdiang ruh ïa ka dak ka jong u. Hooid, ki hynñiew tylli ki khlam ïa kiba U Blei un sa pynhap halor jong kane ka khyndew ki long ka jingpynpaw ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Nga kwah ba phin ïa phai lang bad nga sha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 15, bad ngin ïa peit ha ka dkhot kaba nyngkong. Bad nga la ïohi ïa kawei pat ka dak khyllah ha bneng, kaba khraw bad ba i phylla. Hynñiew angel kiba don hynñiew ki jingïap them, kiba long kiba khatduh, naba ha ki la pyndep noh ïa kata ka jingbitar U Blei. Ka long kaba shai ba ki hynñiew tylli ki khlam ba khatduh, ong ka ktien ka jong U Blei, ki long ïa ka ban pynpaw ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka kitab lane sha u Esekiel, ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 11. Esekiel, ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 11. Hangne ka ïathuh ïa ka jinglong ka jong U Blei ïa mynta hi. Ka Baibl ka ong, katba nga im, ong U Trai U Blei, ngam don ka jingsngewbha ha ka jingïap u bymman, hynrei ba uta u bymman un phai noh na ka lynti jong u bad ba un im. To phai phi, to phai phi na ki lynti sniew jong phi, namar balei ba phin shu ïap ei? Hooid, ïa mynta hi, ka jinglong ka jong U Blei ka dei ka jinglong jong ka jingsngewsynei. U sngewsynei ïa nga bad ïa phi, haba u ïohi ba ngi ïaid ha ka lynti jong ka pop. Bad ha kajuh ka por u khot ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit ba ngin phai noh kloi na ka, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingim. Hynrei ka por kan sa poi ha kaba ka jingisynei ka jong U Blei kan sa duh noh. Bad dei ha kaba kum kata ka por ïa ka jingbitar ka jong U Blei yn sa pynpaw. Bad ki hynñiew tylli ki khlam ba khatduh ki dei ka jingpynpaw ïa ka jingbitar U Blei. Nangta nga kwah ba ngin ïa phai pat sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 10. Hebru ka lynnong kaba 10, bad ngin ïa peit ïa ka dkhot kaba 31. U nongthoh ïa ka shithi sha ki Hebru u ong, ka long kaba i tieng ïa ka ban hap ha ki kti U Blei ba im. Ka long shisha kaba sngew shyrkhei bad kaba sngew sheptieng lada ngi long shi bynta na kito ki briew ki ban sa ïoh pdiang ha lade hi ïa kine ki hynñiew tylli ki khlam kiba shyrkhei bad kiba khatduh. Nangta nga kwah ïa phi ba phin tip ba ki hynñiew tylli ki khlam ba shyrkhei bad ba khatduh kin sdang ban wan hap halor jong kane ka khyndew, dei tad ynda haba ka jingbishar jong ka jingtohkit bniah hangtei ha bneng ka la kut. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor babha, ba ïa mynta hi ka jingbishar jong ka jingtohkit bniah ka dang ïaid shaid shaid hangtei ha bneng. Bad ynda haba ïa kane ka jingbishar la pyndep, te kumta ïa ki kes jong nga bad jong phi la dep rai, lada ka long na ka bynta ban ïap ne lada ka long na ka bynta ban im. Bad ha kata ka por yn ym don shuh u nongïasaid. Nga kwah ba phin ïa phai bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit ha ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Nyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Ko ki khun hep jong nga, nga thoh ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ym leh pop. Te lada uno uno ruh u leh pop, ngi don keiñ u riewsaid bad U Kpa, U Jisu Khrist u bahok. Hooid, ngi donkam ïa u nongïasaid mynta, ka dei namar ba ka jingbishar ka dang ïaid. Hebru ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 24. U nongthoh ïa ka shithi sha ki Hebru u ong, namar U Khrist u la leit rung ym sha ka jaka kyntang ba la thaw da ki kti, kaba syriem ïa kata kaba shisha, hynrei sha kata ka bneng hi mynta ban paw ha khmat U Blei na ka bynta jong ngi. Ainguh ïa U Blei ba mynta ka jingbishar jong ka jingtohkit bniah ka dang ïaid shaid shaid hangtei ha bneng. Hooid, ha kaba ïa ki kes jong nga bad jong phi la wanrah da u nongïasaid shapoh jong ka ïing bishar. Ka dei na kane keiñ ka daw ba U Blei u dang khot ïa nga bad ïa phi lyngba ka ktien ka jong u, ïa kaba ngi shem ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 14. Jingpynpaw ka lynnong kaba 14, bad ngin ïa peit ha ka dkhot kaba 7. Bad u ong da ka ktien bajam, to sheptieng ïa U Blei bad to ai ka burom ha u, naba la wan ka por ka jingbishar jong u. Sheptieng ïa U Blei bad ai ka burom sha u. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ka jingkylli ka long, balei ba ngin sheptieng ïa U Blei bad ba ngin ai ka burom ha u? Ka jubab kaba shai ka long, naba la wan ka por ka jingbishar jong u. Hooid, ka jingbishar jong ka jingtohkit bniah ka la wan. U Jisu Khrist u dang ïeng mynta kum uta u pleader lane u lawyer ïa ka ban ïasaid ïa ki kes ki jong nga bad jong phi. Bad ainguh ïa U Blei ba ha kajuh ka por hangne ha khyndew u don U Mynsiem Bakhuid uba dang pynkynduh ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh ba ngi long ki nongpop bad ba ngi dei ïa ka ban aiti noh ïa kita ki kes ki jong ngi sha u. Paralok baieit jong nga, nga kwah ban ong ïa kane kawei da kaba shai ba U Jisu Khrist um lah ban ïasaid ïa phi ha kata ka ïing bishar hangtei ha bneng lada phi hi da lade phim aiti ïa ki kes ki jong phi sha u. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, ba U Jisu u long uba kloi ban ïasaid ïa ki kes ki jong phi, lada phi hi phi kloi ban aiti noh ïa ki sha u. Dei namar kata ka daw ba u dang khot ïa nga bad ïa phi lyngba ka ktien ka jong u, to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Kata ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, ïa kaba ngi shem ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Hooid, mynta ngi dang don ïa u nongïasaid ha bneng, ko ki paralok. Hynrei shen ka por kan sa poi ha kaba un ym ïeng shuh ïa kaban ïasaid ïa phi. Shen uta u nongïasaid un sa wan noh kum u nongbishar bakhraw hangtei ha ki lyoh jong ka bneng. Ynda haba ka jingbishar ka la kut, ïa ki kes ki jong nga bad jong phi la dep rai, lada ka long na ka bynta ban ïap ne lada ka long na ka bynta ban im. Te kumta U Jisu Khrist un mih noh na kata ka templ hangtei ha bneng ban wan ai noh ïa ka rai na ka bynta jong ngi. Ynda haba U Jisu Khrist u la mih noh na kata ka kamra bishar hangtei ha bneng, ka jingkylli, phi tip kumno kan jia ïa ki briew hangne ha khyndew? Lada phi kwah ban tip kaei kaban jia, ngin ïa phai bad nga sha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 22, ba ngin ïa peit ha ka dkhot kaba 11. Uta u bymhok, to nang leh bymhok, ba uta uba tngit, to nang tngit, ba uta uba hok, to nang leh hok, ba uta uba khuid, to un nang khuid. Katkum kine ki ktien kiba nga dang shu dep ban pule, ynda haba U Jisu Khrist u la mih noh na ka kamra bishar hangtei ha bneng, kito ki briew kiba hok ki la ïaisah kiba hok, ba kito ki briew kiba pop ki la ïaisah kiba pop. Kata ka mut, yn ym don shuh ka jingïakylla liang. Ka jingkylli ka long, balei? Ka jubab ka long namar ba ka jingbishar ka la kut noh. Ïa ki kes baroh la dep rai. Te U Jisu sa ba un wan noh ban wan ai ïa ka rai ka jong u. Jingpynpaw 22 lynnong, ka dkhot kaba 12. Ha khmih, nga wan kloi, ong U Jisu, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkum ba long ka jingleh jong u. Te hynrei, hamar shuwa ba U Jisu Khrist un wan ban ai ïa ka rai ka jong u, ki hynñiew tylli ki khlam ba shyrkhei bad ba khatduh kin wan hap halor jong kane ka khyndew. Jingpynpaw ka lynnong kaba 15. Jingpynpaw ka lynnong kaba 15. Bad ngin ïa peit ïa ka dkhot kaba 8. Jingpynpaw 15 lynnong, ka dkhot kaba 8. Te la pyndap ïa kata ka templ da ka tdem na ka burom U Blei bad na ka bor bah jong u. Te uno uno ruh um lah ban leit sut sha kata ka templ, tad ynda la pyndep ïa kita ki hynñiew ki jingïap them jong kita ki hynñiew angel. Hooid, ka jingbishar ka la kut, bad ka ïing bishar ka la khang khyrdep noh. Kato ka templ ha kaba ïa ka jingbishar la pynlong, u apostol Ïoannis u la ïohi ba la pyndap hapoh jong ka da ka tdem. U Ïoannis um ïohi shuh ïano ïano hangta. Hynrei katba ka jingbishar ka dang ïaid, kam shym la long kumba la ïohi da u Ïoannis. Nga kwah ba ngin ïa phai bad nga sha u Daniel ka lynnong kaba 7. Daniel ka lynnong kaba 7. Bad ngin ïa peit ha ka dkhot kaba 9 bad 10. Daniel ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 9 bad 10. Nga la khmih haduh ba la buh ïa ki khet, bad ba uwei uba na myndai kulong u la shong. Ka jaiñkup jong u ka la long kaba lieh kum ka ïor, bad u ñiuhkhlieh jong u kum u saiwul uba lieh. Ka khet jong u ka la long da ki thylliej ding, bad ki sha lyntem jong ka ka ding kaba meh. Ka dkhot kaba 10, ka wah ding ka la mih bad ka la tuid noh na khmat jong u. Hajar ki hajar ki la shakri ïa u, bad 10,000 sien 10,000 ki la ïeng ha khmat jong u. Ka jingbishar la long, bad ki kitab la plied. O hooid, katba U Blei u dang shong ha ka khet bishar hangtei ha bneng, u Daniel u la ïohi ba da ki hajar ki phew hajar ki angel ki ïa shakri ïa U Blei. Nangta ïa ki kitab jong ka jingbishar la plied. Bad u Daniel u la ïohi ba ka jingbishar ka la sdang. Te hynrei mynta pat u Ïoannis u la ïohi ïa kaba kut noh jong ka jingbishar. Um ïohi shuh ïa kito ki angel kiba da ki hajar bad ki phew hajar. Um ïohi shuh hi ruh ïa U Blei ba u shong ha ka khet bishar. Ka jingkylli ka long balei? Ka jubab ka long, um ïohi shuh ïa U Blei ba u shong ha ka khet bishar. Ka dei namar ba ka jingbishar ka la kut. Paralok ba ïeit jong nga, nga ngeit ba ïa kaei kaba u apostol Ïoannis u la ïohi, shen yn sa pyndep. Te namar kata da ka jingïeit nga sngew ban kyntu ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist, ba phin aiti noh kloi ïa ki kes ki jong phi sha U Jisu, katba ka jingbishar ka dang ïaid shaid shaid mynta ha bneng. Aiti noh kloi hashwa ba ka jingbishar kan kut noh. Nga kwah ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi sha ki ktien ba la pyrsad mynsiem kiba ngi shem ha ki Proverb, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 28. Hangta kin khot kyrpad ha nga, hynrei ngan ym phai ktien, kin wad biang biang ïa nga, hynrei kin ym shem ïa nga. Ka jingkylli ka long balei? Haba ngi wad ïa U Blei ngin ym shem ïa u? Ka jubab kaba shai ka long, namar ba nga la mih noh na ka kamra bishar. O hooid, ngam lah shuh ban ïasaid na ka bynta jong phi, namar ba ka jingbishar ka la kut noh. Paralok, kata ka por shen kan sa poi ha kaba phin ym lap ba sngewthuh. Kane ka dei ka jingmaham na ka bynta jong phi, ba phin aiti noh kloi ïa ki kes ki jong phi sha U Jisu, katba ka jingbishar ka dang ïaid shaid shaid hangtei ha bneng. To ngin ïa duwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa kane ka khubor kaba ngi la ïohsngew ha kane ka khyllipmat. Hooid, ka dei ka bynta kaba nyngkong jong ka khubor kaba ïathuh ha ngi ba ka jingbishar jong ka jingtohkit bniah ka dang ïaid shaid shaid mynta hangtei ha bneng. Bad ngi ainguh ïa U Jisu Khrist uba la ïeng ha kata ka ïing bishar ban ïasaid na ka bynta ki pop ki jong ngi. Ko Trai, ngi wan kumne kumba ngi long, da ka jingsngewthuh ba ngi long ki nongpop. Bad ngi wan ïa ka ban aiti ïa kita ki pop ki jong ngi sha me ko Trai. Ngi wan ban aiti ïa ki kes ki jong ngi sha me ko Trai. Pdiang ïa ngi kumne kumba ngi long. O hooid, to men map ïa ngi, to men sait bad to men pynkhuid ïa ngi da ka snam kaba la phlei ka jong me halor ka diengphna Kalbari. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen.